Welcome to the PBSL channel. Da kajingya kersan para mangi kan kiu irat kaktin kasi jongi. Kan mau buram kisi para yala ka jong kakmi kabala klatno hane hasla perthai. Kini kisi para hakaba layalam da uhman baning kongdu jong kini kisi para wan phanai lang hujan. Hakaba kila kan mau yala ka jong kakmi kabala klatno la khatsan snem mansua hanrei ka jingye jongki yala ka jong ka kmi kinnumla ban klet yaka haman la kapor hakane kasngi kirakhe yaka jingdap khatsan snem yaka jing klatno jong ka kmi jongki kilejbu sentiu batbu yaka jing duai bat khotro ya upasto batbu yaka jing duai nak banta kamansim laka jong kakmi kaba don shalndet naki kane kalong kanuksa babha nakabanta jongi khamtam kari khasi jongi kadai ka jaj benriu kaba layo jaj nakakmi kakmi barabor kadai ka nongseng kanong kha kanong da kanong pun kaba la penlong briu penman briu penwan briu hakane kasla perthai kadai ka blai baar hangi ki briu hangne hasla perthai hakapor bangi dangret ladangi kriat kakmi kaju pensai ladangi syet kaju penpangat ladangi pang kaju sumar kane kajing lek jong kakmi kalong kajing yada kabakrau na banta jongi ki khon ni ki badang don ki kimi ki pa ni dai ban buram yaki bat ki bom don su khamtam ki dai ban pek nuksa ya kane ka ying kasem kaba lapan i ka nuksa babha ba maki ki don rengut si para hanrei wat hapdeng ka jinglong kun swat kim juklet ya kakmi barabor ke jukan mau ya kakmi nakane ka daw ki kam ki jam jongki kim ju sakut kajing pule puthi jongki ki biang bat menta na pedang rengut si para saungut ki layo kam sarkar klempep kane kadai ka jingkerku jong kakmi na syalendat topi ki si para hakajing yalam uhman banikong upernai lang hujan tonang roy tonang par bat nakabanta jungi iwe pa iwe ngidai ban pek nuk salem nakabanta jongki khnang bangi ngila ban kenmau ajala ka jong kami bal khala pun yangi bat kalong ka jingjob ya ka jaj benriu bat kalong ka nuksa babha ya ka jaj benriu jongi bat klempep ninyo ya ka jingkerku bon ki balong kun swat ki em ha ka jinglong kun swat hanrei kim ken mau yala ka jong ka kemi haman la ki kam haman la khlep mat klempep kimyo ya ka bainong na ka jingkerku na ka kemi hanrei ha ka jing em bat jinglong jong kine ki sipara yo ya ka jingkerku ka bakrau na la ka jong ka kemi bat kine ki arngut ki bompat yo kam yo jamru ki don hapteng ki jingpule bapher bat ka jingkermen kumta kori khasi be it jongi nidai ban ye bat burom yala ki jong ki kemi kikpa khnang baka jaj ban riu jongi bat ka dustur jongi kan jak ringai no hanrei kan ne pateng la pateng khublai sibun